Balai bangin sa kumju habagi jing giwan haka jing ko jongi giwan ban pendu mensim yangi giwan ban pentron na kabanta ka jing angut ka jongi balai bangin kuslai ya kita hatu kita ke jing gibab ni man hatu gimpin urlong na kabanta ka jing ko jongi hatu ba kita ke jing gibangi ni man kinwan ra ka jing bahan na kabanta ka jing ko jongi madangi tres itom na kabanta ka jing amur ka jongi hatu pitharai mo ba kita ke jing kin pendu mensim yangi hatu pitharai mo ba kita ke jing kin wan ra ki jing pen kuslai ki jing pembabe na kabanta ka jing ka jongi ubriu uba krang na kabanta ka lawe ri jong uhaban mat shibun ki jing uhaban mat shibun ki jing kran ben uhaban mat shibun ki jing kan tho na ka tiang na ka man ka jong hendrai baro kita kilong kilan ma bha jong komno ba unang ban persang ya ki ba bha na kabanta ka jing jong komno ba un panjana na kabanta ka jing tumu ka ba uladon ban angdut ban treshi tom ba kan pun long na kabanta ka ta lah bagi jing ki bawan na ka jing jong lah bagi jing ki bawan ka jing jong lagi palan lah bagi jing bisni ki pun palan lah bagi jing kran ban ki ban palan ka penlong ya ka mensim ka jong ba unton ya ka mensim ka basatar baun ailat ya kita kecing baun ya le persa na kabanta ka jing amut ka jong hadu baun dayo ya ka ba tumu na kabanta ka jing jong lapi ben lapi bisni hendrai ka jing mut ka jong pesa kita kecing hendrai ka jing mut ka jong pesa ka thong ka ba ula angnut mahaba kecing ki wan kapan long ya ka jing mut ka jong kapan long ya ubrio kumno baun sampang ka jing ka jong baun sampang kam ki ba ule baun sampang ki baro ki ba udon ban ya ti hakan yang selanya time namar ubrio uba sampang udai ubrio uba lamar iswai shibun ki jing le shibun ki jing cemca shibun ki jing put kuslai ka ka jing ka jong bat namar balai bahaba ki jing ki wana ka jing ka jong kwa ba kita ka jing ken long kiba penan kakma jong hendai udai ban treshi tom na kabanta ka jing ka jong na kabanta jong kiru kanang ba un penjana na kabanta ka jing ka jong namar balai bahaba ngile iknu no kam kalam dama swai ka jing ka jing ka jong kan long ban penjana hakata ka kam ka bangi